Te nyai yu play haka de ball jong kare ka jambi ka mentam gedan hang de beli gong ibra mat ke jingpynkhiah ka dry hapdeng ke sham beiñ ksuid khrei jigiasyllok pykhiah na ka bata jangi jisu wala ke kamba na pra jangi te haka ka janmet ngeni singo khende te ka jing Phla ka jangi hapi lembaga ka channel kalau ka jigir khu ye pi kiba la bat pet abang ka channel bi ilo ka channel kalau jigir khu ka crowd na pra jang pi man Phla ka kamba ka dry wala le yani kong bat ya ka sem ka jangi haka de ball kamra kong kwa wa pin ai ka jing Phla jang pi mo ka go jigiasyllok pykhiah na pra jang pi lagi kamba na jang pi ba ka scam kalau jing khu ke pat ke bang i ke pet lembaga ka channel Pada dan jingpang shitom mustu ba ubliu ina ahiringa ula ainga kabor mo bangandwai banganyele ekta kabor chu jingdung mo antelup ak jingim junga barabor te minchwa nu ngarang samlaru ngasih leje seng be hinga smart leje seng dang la ubliu ngala long telot hendrei na kabor chu por ngas duai bihi ublei bangan la biang bangan pois ke yeng ka bakatang ka chong trai te ngal astang biang mali dang la le chi jingiasyllok ru ngatang shule ingam sngu thu ak chingim ka chonga ngam su thu ke tin ka chong blei ma shule chi shule ban duai ru ngam nang te anda tat dang lama ikini ki ching e ka chingim ka chonga dang lama ikini ki jingpang ka shitom ma su thu ba ublei ulale shisha ka kamba ak chingim ka chonga ulak ta shisha ulak kniah sha ka jingpang ka chonga ndade ka bor chu ki jingdum ngunum la ban sha kri ublei ba de ga ni kin banang ni shakmat ba nga kermen ba ublei un aingu bangan aingu ublei ban kurkhu nga bangan la shushu ban sha kri ban poi sha ka yeng ka pakatang ka chong utrai bangan la ru ban puli ka bible shop ngan thia ni shop ngan thi ka pathia bangan pendem na ka jingduwai bangan aingu tangha ublei badai da ka jingpynkhiah ka chung ublei badai da ka bor ka chunga nganum la man le ye rei ublei lak ta shisha ka chingim ka chunga masu thu shisha mata ba ndade ka bor ublei ngam la ru bangan yang bangan yale ekta ka bor ka jingdum wan telup ka chingim ka chunga barabor ngasih duai hendrei ngam sngu don bor lang along telot hendrei ong kan rat ai boringa ngala bnyele persya eta nung syun te tang tai kitien bangan Phla te ngakermen ba ublei ro un a shushu kalat inga bangan syakri ublei nani syakmat bangan ye buat ru bangan kalan oh kecing im kecunga bat ngakermen ru ba ublei nang pen ko shushu kecingpang kecunga bangan bau thau thamai pat kecing im kecunga ka wei pat kecing im bangan syakri u kublei shibun tangatan Kublai shibun kong ni ke ba film Phla ke po bo tra le ke kamba no pi ap le ke jingpang ni ai kublai bei ba ro bolong ni kurim ijoki le ka ta ke po ri se ki ke ke kublai ke kamba na ka ta ke se pi nges kem bo tra ne fer kho na ka ta jong pi ko pa ye ke se ba ko wei ni na ka ta ka brom ka kublai ni ai go su ni ai ka brom su tra ne kho na ta jong pi kong ke se pi ba bo kum lu ki kho ki jong pi ba ro ha ka ta thiam tam ba ju tra jisu Amen.